Shane mo don kata ka wah heh. Ïa lei beit i. Lei peit kata ka kshaid kaba sawa ne lei. Ïa lei ïa lei peit kumno. Ma. Ka long kumno lei ïoh tnet kumno kumno ïoh peit kai wan wan. Ïoh ni ïa sum man. Dome nga ka shu khar. Te. Kane me ma. Kane tharai ma. Kane me spot. Ya, ya, situ. Kane mo. Oi. Ya, ya, ya. Kane me, nang chai. Ai, leit ne me. Na ne, ka lait ne. Ka lait, ka lait me, tang ba ka jngai me, wan, wan ne, ka kam. Ya, ya. Be, ïa me ha sa rup. Jylliew me. De, ka jylliew bha te me, kane jaka te em long te me. Hap ban ïaid na wei me mo. Nang i noh beit na lei. Shu ïa jom. Kam myntoi me ba ngin leit shito shikoh. Ba ngin dih noh hi um hangne me ba best. Um shane te mo, shapoh khlaw heh te. Dei um shapoh shnong sor mo. Ne ka sngem sha me kata ka um. Imat ka don sboh me kane ka um sha khlaw. Mo. Lai sien dih ruh sngew kumba la dih shi bitor ei khorli te leh la buaid. Ïa la bang, bang te la sboh um. Best ong, best ka um shnong kyndong te. Shong ha kine me, jaka ba kham best me. Trai jong, trai jong me u ding heh me. Kham best ma. Ni kiew sha jrong jong u ne lei. Ni kiew noh sha jrong jong u ne lei. Ïa lei ni kiew sha jrong. Te best te ka best me tang ma. Te ka sngi ruh ka dum khmat. Ne. Sim la peit ra. La peit ra me ma. Ka dieng dei tynnat ne. Tynnat me ka dieng. Kiew sha jrong ruh la ra. I me ding ba heh me dang don shane. Oi, shatai dang don shane me kumne. Ma. Shesh la lut baroh khoit me ym don dieng shi me kumne ma. Na shatai shnong jong ngi ma. Pat te me dang biang ngan. I ïa. Duma jong nga shane lei. Ai duma lem ong. Jong nga tip. Nga don hei duma. To briew mynne ïa dih imat ba rah tharai duma jong nga. Nongtuh suda mynta da ka ïa ka snai em. Ki kloi bha ban shim ïa ka duma. Lada ki ïoh liat ki la shim beit. Shesh. Briew mynta da. Ym ïaler phi. Mynta te ban ai kulmar ïa u briew ym long shuh re. Ym long shuh re ka duma em. Ai shi kyllain la tuh. Shesh. Kyllain ar kyllain te. Ba ba buhrieh noh duma da phi don makna em. Ba ba buhrieh. Mar ba ki briew shane ki ïa shim kabu ïa kane ka lockdown em. Kim ju ïa thied duma shuh baroh khoit khai. Shesh. Mani ba thied kan ïap. Ïap kin. Ka jong ba thied ba ïap bro te la. Ma. Kane ngi ïaid ban leit peit kai sha kitei ki dieng. Dieng san shatei ma. Shatei te me ba dang itynnat te me, ym dei kumba ngi shatei ym dei shuh te me. Shane te la kham best me. Mar ba shane pat khlaw heh kumne te don riew khlaw te la. Te ïa don ïa fight mo. Wa, me sha dieng ïa kata ïa fight dei me. Ïa don pun te la, la te no, me ngi tang arngut. Me te me. Ka riew khlaw me ong te me, riew khlaw boit boit te me, ym dei kum ma ngi riew shnong me ba heh. Ma ngi riew shnong dei briew heh me. To riew khlaw barit te me. Te me ai tang na uwei jong pruid ruh kato ka la ïa shad baroh shi shnong te me. Dei na i bilit. Ka ïa bun pat te le ka ai. Nawa nawa nang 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 ka ïa sdien te me ïap me. Me. Kam nud dir te me ïa u briew shnong. Ka Ka i me briew shnong la sma sabon, la sma Sunsilk, la sma umphniang bam, la sma ei ei me. Ka sheptieng me da me me sma sla dieng, sma khlaw, sma khyndew te kam tieng me. Me tang na ki jingkhleh jong me la ïapher te me ka la ithuh te me ka briew khlaw bad briew shnong. Te me nam pat tip ne leh. Pat tip ne leh pat tieng. Ah, dei hi me me. Nam pat sngewthuh. Nga mynshuwa por ba ding boi boi shane jaka shane la wan ïalam me boi. Ai sngew tynnat bha ki por mynshuwa haduh mynta ruh. Nga kwah ban ïalam kai ïa me em shane. Ba ka long jaka dang heh dieng me, dang fresh me. Ym dei tang hangne ruh ngi da hap ïaid sha kham shatei. Te me i me ki dieng ba heh ki ïoh ruh. Kum sha shnong jong ngi shatei te ym long shuh me, tang uwei u dieng ba rit ruh ym don shuh, katto da phi kwah dieng sai dieng ei ei ym ïoh. Shane pat te phi ong sot dieng sai dieng ei ei ruh kseh lei te mo. La long fresh. Shane te. Te kumne bun dieng shane ym don leh tu hati. Hati. Eh, don hati shane te me. Shadkar me u don hati. Shane te ym don me. Te leh u beh te leh la phet shane leh hati. Mynshuwa te u don ni. Mynshuwa te shu don te me. Te mynta te ym don shuh me. Ap ngan ïathuh me mynshuwa. Don te wei u tymmen ba sah shane jaka. Ta u ba heh bha ban bam phan. Kata ka por ba u hati wan ha ka ïing jong u. Shimiet baroh shimiet u bam ïa u phan. Ha kata ka por shiteng miet ynda la jan shai. U ai na ka ksem te me ki hati baroh khoit ki krat lut te me shidkha. Ki ïa leit lut shatei. Balei kim ong shatei sha Guwahati. Ki ïa go lut shatei te me ki hati. Kim leh shuh ban sah shane. Kong ka suloi le mo ka u ksem. Tip me ba ka sma ba lad me ym lah shah. U i khñiang me ym lah shah sma me u hati ïa ka ksem ba bam phan ka rot me. Nangta me ki ïa phet lut shatei me ki ong pat sha Guwahati ki ïa go me ki hati shatei. Ta me shatei sha Assam ngi pat shane te me. Best me border te me. Ïa leit ïa leit. La sngewthait me ban shong kang ne parum kajuh shi kajuh me. Ïa nang don shu jaka ba itynnad stai. Don me jaka ba itynnad. Bai sngew ai wan sino oi. Wa ka dei bu. Wan na kine ruh jaka. Das dei sino. Peit te kine ki maw. Ka te kham tynnat ni. Tynnat, tynnat jaka. Ïoh por ïa. Eh, jaka shong, jaka shong kai na shi kine ruh jaka ki ba best, best be. Kiew stay ni le. Ya, kiew strong. Wan. Le, le. Imat u Blei mynshuwa u shu bret na lei da ki maw. Na kumno u leh me? Da ki maw. Ïoh shu bret ïa u shu shong u maw ne. Maw, maw. Dei re ba i skhem te me, tang ban weng mla te me. Weng sna la. De une u shuki me une pleng jaka shong bos jong ki. Mynshuwa. Khlaw ma. Ani. Ani. Ka jingpes me kata ka shuki. To. Nai ruh biang hai. To mo ngan peit bha me. Shuki. Une ka kut me. Shu. Jaka. Da jaka ban ïuh kjat ruh la best te me. Ïoh ïuh kumto, ïoh shaniah kumto, shaniah te me. Hane te la mat la dei u nongpynkhem ïa u boss me. Oh, la dei me. To to li pynwandur bha li long kum ha film to li. Kumto mong le pynkhem kumto me. Oh. She she she. Me nga la sngew jrem bha ïa ino me kane ka long ra me kane shuki. Ede. I pat te mlien shong safa ne te ma te. Long ra mo. Peit ïoh i shu em peit shu te. I te i shu re tang ïoh u ai ka bom te le. Oh, mo. Dang peit mo ne dei bom te. Oh, dang peit me ne. Dei kum ïoh uwei u ba kham heh shu. Te ym lah shu me mo. To te dang rit me mo. Dang rit te dang peit te le bom te. Mo. Che kali. Sis, me ong. Du bom dang peit. Kumne hawa te. Da dei kumba sha kane ka liang shane ïoh ban rieh te. Kumne te kam pait shuh re. Kam pait shuh re mo. Tau me ha kawei ka thma ban ïaleh me bad nga nga wan shane me mo ban ïa rieh me bad nga mo. Ban ïaleh kai me. Te me rah na ka gon ba kham heh na li. Nga ïoh te rah ba kham heh ne kham best. Te nga tam don gon rah te me ba heh. Te me. Te me rah namar kawei me te ba kham heh mo. Rah na. Te me tron ka game te. Rah na ka na kawei me kaba don bom, bom ding. Rah na kawei bom um. Rah na kawei ka bom la ere ruh me mo ba ngam don tiar me mo. Me don ki gon kiba kumno li me ong. Nga te don me kiba kham best kham best gon. Ei wat rah me na kiba best ngam don me ba best nga don tang ki pistol lyer, pistol ding, pistol bom, pistol kuli te me. Don ei te me nga. Shen ei me mo ïa nga kata ka por leh thma ban pynlait im me mo. Me ruh, wat da sit bha me, sit kham pynlait sha sai sha sai me mo. Na kine kine ki jaka me mo wat ndei re shane mo ïoh ïa. Mar ka thma ruh long kumta em. Me tip hi ka thma ruh wan lang ïa leh sio le. Ïa na ong me kumta te da ong me khar ba jop ba khlaiñ jangan rah ka tang. Ani ka tang jong me da ngam lut jong me. Te ka tang me me ong nga rum don tang ei ruh me nga don me tang ki Ki, ngam ïathuh re me, me don re me ki tiar dei ruh. Me te me, me don tang te me wat siar te me haba ïap ma. Me te me, me ong ka China. Me ngeit re te me. Ka China te me katei. Ka China te la don bun nang leh ka ïing. Me ki China border te me, kiba rieh sha khlaw sha khlaw te me, kitei kiba tieng ïap na u president te me. Sha shano leh tieng, shano leh la ïa don bun te leh, don bun te leh ka ïing. Kane ka duna te leh. Kumta. Sa China ka mut ka ïing kumno leh ki China. Ka ïing building ba heh ba heh kan leh. Wah. Phi pat chira to hapoh film. Ha film da ka i phi tang ba nga mutdur phi ba ki dei ki China kita nga mut ki Chinese phi. Da ki China ki long kumne. Kum kitei muli. China ruh ki long kumtu Chinese ki leh. Kumta. Oh. Te kane ka shnong dei ruh. Te kane imat ka shnong aïu lei kane ka shnong Dkhar. Tip dei ka Dkhar ne dei ka Khasi ne. Te. Te dei ka Dkhar ka Khasi ruh lei shnong jaka te don khon khlut te imat. Ka ïaid beit. Ka ïaid beit. Biang biang. Te tang ba mynta te ym lap re me tang shu ïa peit kai me mo. Ngi leh. Ïa peit ïoh ithuh ïoh wan ka sngi me. Mo, ha kano ka por mo ngin ïa pynbeit bha me ngin ïa leh shatei. To ïa. Ses, shu ïa peit me shatei ym i bikna re me. Shu i tang khyndiat khyndiat me. Kata ka shnong China me ong. Nga mut ka Chinese pleng ka juh hi. Tah, sa pynbeit bha me ka ktien ïa nga mo. Sa ïalam bha mo ngam nang bha te me ban kren ktien jong ngi. Ha wan kawei ka sngi te ïa. Khong jan beit sak ïa leh style shnong. Shnong mo. Leh ïa kata ka rukom mo. Wan na. She, la poi me kane ka pdeng khlaw kse. Ïa, shong kai hangne me mo. Ta. Ïoh ka thait leh tang ban ïaid me. Hoi me. Thait me. Hangne te me jaka dorbar shisha me hangne wan. Hangne me jaka dorbar. Oh. Wan ngin pynlong ka meeting kaba heh hangne bad me bad nga. Hangtei me ngin leit ka jaka ba best me dorbar ngi hangne me wan. Nga bad me. Tang para marwei mo. Me. Para marwei ruh me. Te nu mau ruh ba long kumne me long kum kaei re kaei me. Ka wan dur ne li, ne ka wan dur ne li. Ka wan ne tip ka. Kaei ong kumno li ne u mau. Kumno me ka ong kumno kumno me me tip me ne u mau. Mau jakroi jakroi me ne ki ong jakroi jakroi. Ym dei ruh mau ïa ruh ne. Hangno ne shong jaka ba best. U mau ruh ym dei re jakroi jakroi mo ne. Oh jakroi jakroi mo ne ki ong. Shu ong me jakroi jakroi. Ai me shong ne me mo. Shong shong bar kaba heh ha me ne ngin pynlong. Ai na driver, oh ha ka driver. Ai te ka tynnat me mo sha kine baroh ki jaka mo. Itynnad kein. Ha kine me nga ong kita ki dieng ba sawar bha wan wan hangne me ngi ïa peit kine. Kine me nga ong ki ba sawar bha me kine. Best em me i ki kseh shane. Oh, ne me jaka. Wan wan. Hangne te me hai hai. Dieng shane te dang heh heh le. Ma, dang best me ka dieng shane. Te. Te men pynbeit noh sa kawei na ma me na leh ïa kine ki dieng kumno ba ngin leh. Ngin leh kumno sa tang shu ïa peit hi men leh kumno. Ma. Tang ban peit kai. Te nga tang kwah ban long noh jong nga te me kine jaka. I pat shane te ym dei re jaka la jong te ïoh shano leh. Ma. Tang shu kwah hi ma me. Ma. Nga la jah jingkwah me nga itynnad me kine jaka. Te ym ïoh re me ban wan leit rah sha ïing ruh sha shnong da ïoh ban rah te me. Nga la rah me baroh khoit ne ki dieng ki siej nga la thung sha khlaw la jong me. Da me lah ban rah te ïoh me. Ma. Shi. Don tang ka jingsyilat mynsiem me ne. Ka myntoi me ne jaka. Tang. Sis kine jaka long shu sep ei kai me tang ban peit. Ym ïoh re te me ban rah sha ïing ma. Jingshisha kwah ban rah sha ïing te me ba bha palat te me. Ka khyndew ka dieng ka siej me ïem shane ki kseh ki. Ayo. Me. Me sa shu kdih noh ka tynnad ka ïa ka khyndew thep noh sha pla me. Ma da khyndew sboh. Rah noh na leh kiwei kiwei ki jait symbai ïoh ban thung sha ngi shatei ïoh ban sa ïoh peit noh na u symbai barit. Thep lang kane khyndew ha sha pla te poi sha ïing sa thung noh. Ha. Te ong da ne rah symbai thung shatai khyndew ngi te ym long re ma. Ym long re phi. Te ngi hap ban ïa peit symbai phi, symbai dieng barit ei ban ïa rah ma. Ngi bat i khyndew phi ban ïa thep khyndiat plastik ma. Mar khyndew shane phi. Phi tip phi, ka long sboh bha khyndew ïong. Te tang kine ki dieng ruh. Riang. Ya, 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 dei. Ban beit da ka kam te. Lano lano ruh kam beit ma. Tang ba. Ïa kan beit. Wah. Tang ma ngi arngut te mynta sngi te ka ya.